Shukor nakashlem jong unongsan hima. Ha ka step jong ka arpu santrik uleber arajar apun rio. Ki officer ki nongtre ka Shillong Municipal Board. Ha ka jingsan ran lang ki magistrate. Ki lahyar banjurip biang hasilinter ka surok hakandai lat. Ki baladap ban penbena bending zone. Lani ki jaka bamsha di jing deshu. Ka jing hiar jurip biang hasilinter ka surok hakandai lat. Kadi hadin balayo ka jing ujor. Bakila don sadaki weipat ki nongshong di jing di hakandai lat. Ki pasdang mandi jing di biang hakate ka jaka. Ya kani ka surok hakandai lat ka sorkar kala penbena banum sha shu bandi jing di ya kinu ki briu khnang bakan long ka bakhut ka ba itanat bat ki pat ba baya lentiru kin kelut. Ha kani ka jing jure plus dang na do khandai lat pon ter shadu dreamland. Bat ya lingba ya ka GS road bat penkut biang hakandai lat pon. Ha kani ka jing jurep ki officer bat ki magistrate omshum ladon manu ki basong di jing di henrei tang ki dukan ki ba penmi tam ye ki mar ki mata shabar jong ka surok kumta ki bor ka SMB ki la pha weng no ye ki bat pha thep shapo. Ya, nomor jet.